Namar kejingkran tomet jong ke doktor ha civil hospital nongpo persya ai wei urang ba abriau ubali wat jing sumar nega jaka ai jing sumar kabren nongpo kabelaja ha kamiet jong kalai potrik uleber arhajar rapulai kinong elam kaseng nyotrap youth council riboy district hapo kejinglam usamla Tony Shela ujanun secretary ha kejingran lang jong kiwe khot jong kaseng kidalit bene kendo ya gibor penya jong kene jaka ai jing sumar Hagini kesngi kini kita khot jong kaseng kila yok bene kendo ya arngut ki officer ki bakentop ya Dr. P Karnari DMHO bat Dr. N Sangma medical superintendent ka civil hospital Nongpo. Ban pensengau hakmat jongki halor kejingja bat kejingkren tomet kani ke doktor persya ya orang ba abriu budan hapedeng kejing stom ke bajur ubrang let ban wat kejing sumar ha kani kamiet. Habakran gilat patai kubor Tony Shela secretary ke HYC hadian bagi lawan mane kendo ulapan pau bagi jingwan mane kendo ikinong peniat ke civil hospital Nongpo kalong bahadian ke jing yok jing ujor na we urang ba abriu halor ke jing syakran tomet ha ke ke doktor ka badan ha ke duty ha ke met jong kalai pau terik uleber kat bau ni urang ba udang wan banwat jing sumare lade Tony Shela uli thu ru bana kapor syakapor kane ke jing kran tomet jong inong trai kane ke jaka ajing sumar hanongpo kala juja Bat haga jing shisha kinong tray jong ni kejaka ajing sumar idai ban kran bha ya kinong pang penban kisha kan hiat baca kran tomet hagi batray haga ni kejaka ajing sumar Uri thu ru bahadian balayo benekran ba kinong peniat jong ka civil hospital Nongpo kileo jing pensyai bagani kejing syakran tomet nagani ke doktor kadai namar bagadon hapdeng kejing bunkam ha kabaidai bagani kejing ja Nagaliang jong nega doktor kebelakran negi kitian ke balong kem akor hakmat kinong pang kalapan map hakmat uni orang ba ubalawan lang bat kidkot kaseng HYC. Tony Shela ula benrap ru da kebakentu ya berok kinong tray hageneng hospital bakum ki breu ke ajung sumar kinong pang bakim judai ban penan kam da kitian ke batu omet nrei ban ai kejing syakri kinong pang kumba ki lajet ban pentebet ilade hageneng kam ban ajing syakri syaki pat ba ban nakaliang kaseng kan pha aru ikijing tho syaka sorkar ba kandang penbun syok ya kejing tungkam ke jaka ajung sumar kenang bagakam kan om khiai ki doktor bat kenang ba kum gini kejing jakin om jashu hakipor ke bandang wan kadai nak tahu he kejing pressure kejing ban khia plat ka kam jong ine i doktor i bala kum bakla ban kren tomet ya kinong pang hak te gamet ya urang ba breu ubadai ru unong yalam bisnong ubadai ru urang ba ubele se ubala burom da ki pai ba hapo ka snong ka thau hanrei klempoi perkhat anda ula poi hakane ka jaka usak kren tomet lane usak kren kum badai ya ki khulung ki khna lane mai hak ta kum badai ya ki khulung khna moh ngalap nong kumta jadi bangilayo ban ya kren hi te ngalap poi jinga suthu jumut bat ini i doktor ila apologize yang i kum kaseng bat kum juru ya ita i patient i ba don bewan rangkat lang bat ngi bat hadin bagila skap thu bah na ka jing kren jong i madam MCS jong ka civil hospital Nongpo kadau hi kadai na ka jingkhia jong ka kam nama arpusau kanta idon tang ini iwe doktor i batrai hakate ka department te kum kaseng hawat ngi ai khuble yaki nurse yaki staff barok ki ba ai kata jing syakri ka ba paka lane kila treshitom ban ai ya kajing sumar ka ba paka yaki pai ba nongsong snong ki ba wan ban pha sumar hakane ka civil hospital Nongpo te kum kaseng kwa hi khantiat ba ngin kontu yaki staff jong kane ka civil hospital hawat la bunsen ngi la jiyo yaki complain ka ba ki pai ba ki thu angi ba ki don katto kane ki staff ki ba kim ju nang ban kren lani kim ju nang ban respect yaki patient dari halor kata kan ngi kontu yaki ni ki staff jong kane ka civil hospital Nongpo ba ki de ban burom ya ki nongpang amar kane ka de hospital jong ka sarkar ka ba baro upai ba ki khme lenti ba kin yo yaki sumar ka ba paka na kane ka hospital namar kumbangi jiyo sngau sheneng shrom bagi ong ba kam that ban pha sumar hapo civil hospital Nongpo namar ba ka behavior joki kam dalong ba bon kibabon di 100 day kajing bamanse tegim kwa ban yo sko nang ne khmat kum kita ki complain kum kaseng kum bangi layo hakini kisngi ke baladap ba shwa bangin penkut ngiso ban kentu ya ka sarkar bat ngin sa lejru ban ai ya kajing tho sya ka sarkar hakabidai bat kajing don kam jong ki doktor ba enam ngin employ biang la ngin hap yang ki doktor hakane ka civil hospital mar kumbalong mata ki doktor ki ba sumar ki nokpang ki duna shibun batang marwe ba insyakri arp sa konta kadai sisa ka jingkhia tinga ai khuble yakini ki doktor ngai khuble itu doktor bel ai ka jing pensai ngi menta kasngi bat ngi scam
bak pinang ai ba pinang la su ban ai ga jik sakri jung phi ha ga bai dai bat upai ba nang nei khmat ban agal yang ka seng he insa sempat ya dakiwe par isin jam kata kalong bangisa ai ga jing thwa sarkar ba kin wanra lane kin bu kin wanra ke doktor khambun hakane ka hospital khnang ba kan long ka jing matoi yo pai ba nong sik nong hi borok ko